Ki nongdie jingdie ha madan kiba ju die ha ki rud surok jong ka Motphran, ha ki rud surok jong ka Ïewduh, haduh ki bynta jong ka Khyndailad, mynta ka sngi 7 tarik u Jylliew 2021, ki la mih sha surok ban pyrshang ban die ïa ki jingdie ki jong ki kumba ki ju long ha ki por kiba mynshuwa. Hynrei ha kane ka sngi na ka liang jong ki magistrate bad kumjuh ruh ki pulit kim shym la shah satia ïa ki lane kim shym ailad ba kin leh ïa kaei kaba ki kwah. Ki nongïalam jong ka seng ki nongdie jingdie hapoh madan kynthup ïa u Bah Shin Nongrum bad kumjuh ruh i Kong Angela Rngad, ki la pynpaw ba ki paidbah kim banse ban mih sha surok ban sdang noh ïa ka kamai ka kajih namar ba ka sorkar kam shym la lah satia ban ai ka jingïarap jong ki. Mynta sngi ka don kane ka jingïamih jong kine ki nongdie madan namar kata ka jingsong sohsat bad ka jingjynjar kaba ban na ka jingshah khang dam kaba la palat shi bnai ka la ban haduh katta katta. Bad baroh ki jingpynsngew jong ki, jong ka seng ne jong ki ruh sha ka sorkar ban ong ba lada phi ong ïa ngi ban shong ha ïing, ka dei ban don kata ka jingkyrshan pisa. Hynrei sngap main main beit. Kaba mynshem snem ruh kata ka jingkyrshan pisa ka khlem pat poi sha kiba dei ban poi, lada ki dei ki nongdie madan ne, ki nongñiah taxi ne, ki nongbylla sngi ne, ki nongtrei ïing briew ne. Te lada ka long shi long kumne, ym tang ki nongdie madan, nga tharai baroh ki nongshong shnong kiba shem jingeh kin sa mih sha madan. Bad uta u khaw ba ong ban ai ruh um poi. Bun ki bym don ka kad, hynrei ka sorkar ngam i kumba ka shim khia ban pynstet kane ka jingleh shim, nong kumno ki lad ban ai ki khaw, ban ai ka kad ration. Shawei shawei jylla ki la pyrshang ban pyrkhat kumno ban leit pynpoi u khaw ha khyrdop ïing jong kito kiba la jynjar. Shane pat de ym don kum kata ka jingpyrkhat. Baroh shi sngi baroh shi miet ki lah ban pyrkhat bad ki ailad ban ïaid ban shalan ïa u dewïong. Bym mano mano ruh um lah ban ïabam. U nongïoh ruh uwei ar eh, uto uba ïa pynïaid ïa ka sorkar hi. Ïa kato phi lah ban thaw lad. Hynrei ïa ki briew kiba la sdang ban ïap thngan pat phim pat sdang tang ban pyrkhat ruh. Te lada ka long kumne, ngam tharai phi lah ban wad daw lada ki briew shimet bad kiba la shem jingeh ki mih sha madan. Namar kim don lad shuh da kumwei. Te da phi peit ïa ki nongrep ruh ki la shu ïam man ka sngi ban kyntu hato pyrkhat lem ngin leh kumno, ngin leit die shaei. Hynrei ka rukom pyrkhat ka long kaba kheiñ sting haduh katta katta ïa kine kiba shem jingeh. Te kum kane ka sorkar, lada ka don ma kane kata ka khlam ruh, baroh ngi tip ba ka don, baroh ngi ïatieng, baroh ngim kwah ban ïa ïoh pang. Hynrei kumba ki la ong shi ong, baroh kito kiba shem eh ka jingeh ha kane ka por ba kan ban shuh ka jingïap thngan ba ban kane ka khlam. Hynrei kim pei phang. Te lada ka long kumne ka jingbah khlieh hi ka dei halor ka sorkar. Baroh naduh u Chief Minister shaduh ka bureaucracy ruh ngam i kumba ki leit pynleit jingmut ban pyrkhat ba kumno ban don kata ka economic activity ne ka die ka thied khnang ba yn lah ban im, khamtam kito kiba kamai mynsngi kiba bam mynmiet. Ka don kato ka fund ba la ïa raise na ka seng mynta la ar taïew kynthih ki ïa leit sam sha ki member, ki hap jied shuwa kino ki member kiba la jynjar palat. Ki la leit sam shuwa kito, ki la leit sam sha ki briew ki bym dei ki nongdie madan ruh. Hynrei kiba para marjan kiba la ïap thngan, ki nongñiah kali, kiwei kiwei ki la ïa sam. Hynrei katno kein un neh uto u khaw ba 5 kilo, 10 kilo ba sam mynta. Da dei ka longïing kaba hynriew ngut ki briew ha ïing. Lai sngi la kut em, lai sien shet, saw sien shet la lut uto u khaw. Te ka dei ka kamram jong ka sorkar te ban peit ba ka don kane ka jingai bam ai dih. Ki briew shimet kin shu khrong shi khrong, para ma ki kin ïa noh synñiang. Ym lah. Sa kawei ruh mynshem snem phin da kynmaw ha por ba ki sdang ïa kane ka unlock mo, ba ki plie shuwa ïa ki dukan kumne kumtai. Khlem pyrkhat ïa ki nongdie madan. Ki hap ïa khih ha kato ka por ruh. Hap ïa ong lano phin shah ïa ngi, lano phin shah ïa ngi. Ka jingshisha ka sorkar ka dei ban pyrkhat barabor na madan shuwa shaneng. Namar kiba jynjar tam ki dei shathie. Bad kynmaw ïa kane ba lada ma ngi kum ka imlang sahlang ngim lah ban pynbiang ïa kiba sha rud duh, ïa kiba sha rum duh, kane ka imlang sahlang hi baroh kawei kan shah ktah. Bad ka sorkar ka dei ban sngewthuh ïa kata ba mynta ha por ba unlock ruh ki dei ban pyrkhat shuwa kumno ban ai ïa kito kiba die mynstep bam mynmiet. Ki la pynpaw ruh wat ïa ka jingïarap kaba ki la kular ban ai ha kane ka snem kaba la dep, Haduh mynta kiba bun na pdeng jong ki kim shym la ïoh satia. Lah ban kdew hangne ba na ka liang jong ka sorkar ha ka snem kaba la dep ka la ong ba kan ai jingïarap ïa ki nongbylla kiba duh bylla kumba 2100 na bynta ka shi taïew, ïa kito ki bym pat ju register, bad ïa kiba register bad ka labour pat ruh ki lah ban ai 3000 shi taïew. Hynrei kumba ka la paw ha ki khubor ki sngi kiba la dep, na ka liang ka Angela i la pynpaw lyngba ka RTI ba ki la lap, la shem ba kiba bun na pdeng jong kine kim shym la ïoh satia ïa kane ka pisa kaba la pynmang jong ka sorkar. Kumta ki la mih mynta ka sngi da ka jingbymbanse ban thew ban die jingdie jubor ha katei ka jaka. Hynrei namar ka jingkhang noh jong ki bor sorkar kim shym la lah satia ban die. Hi na kiba ki kin ïarap ïa ki paidbah, hynrei ngi la peit em kam poi shano shano ruh. Wat tang ka pisa kaba ki ong ïa katu ka 700 shi taïew ruh kim ai. Na ka 700 shi taïew ka poi sha ki bnai ki bnai haduh da ki 6 bnai, 6 bnai 2100, pyrkhat phi bai mluh ne, bai umphniang ne, bai ïing ne. Nalor kata ïa katu ka 2100 ruh ki don ki bun ki bym ïoh, kiba ïoh ruh ki don kiba ïoh 700. The rest ka pisa kam wan poi re, shaei ka leit. Ngi lei ngi kyrpad ba ngi sngewthuh ba kane ka khlam kan ym kut re. Kan ym kut. Hynrei phi dei ban sngewthuh, phi dei ban pyrkhat ïa u duk u suk, at least ai lad ïa ki ba kin mih, ba kin ïoh, ba kin bylla. Lada phi khang sah khang dam ïa ki em, ka la dei ka por mynta ki MLA shuwa ba kin ïeng ruh em, ki bam smai, ki kular ïa u paidbah, nga ngan don lang bad phi, kane ka la dei ka por ba ki dei ban don lang bad ngi. Na ka tulop jong ki ba ki im da ka klur ka klur ki lah ban bynta lem ïa ngi kiba duk ba suk ruh. Lem da kumta kam myntoi ka jinglong MLA jong ka jingshong shuki jong ki hangtei. Ha kajuh ka por pat ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyllait noh ïa ki khnang ba kin ïoh ïa ba ka lad ka kamai ka kajih ka jong ki bad ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Na shnong pat te ym shah ban die. Don shu shong shu bam shu mier, ym shu don bam shuh. Te nga la ïa pyrkhat ong lada phi pyllait noh ngi im ja lang mo. Mynta ong ïa ka lockdown ïa trei kam lang. Te ki da trei kam sorkar te ki ïoh ja. Te ngi bym don jingmih ngi la ïoh ja. Te jingshisha kum ki nongheh nonghaiñ kiba shong shuki ba la jied da ki paidbah. Nyngkong ki wan jngoh ïa ngi ong to ïa ai ki ka mon jingkadiang ïa ka pud. Te mynta nga kyrpad ïa ki, kin wan peit lang kein. Kin wan ïit lang ïa ngi, ngi jynjar. Ngi donkam ïa ki mynta. Namar don ne ki bym don khaw shuh. Don ki khyllung ki blang dih dud, kim ïoh dud. Don pat de kiba pang, jaka ban dih dawai ruh ym ïoh shuh. Leh kumno kum kita. Te nga shu kyrpad to ïa i Seng Ailem. Mynta kam dei ka por ban ïa kamai bher bher. Ym ïoh malu mala tang ban ïa bam la biang. Tang ban ïa im. Ym don ba phah mano mano ruh. Ki mih da lade namar ba ki la sohsat palat bad ki la jynjar shaba palat. Bad ki don hi ruh kiba lap ma ngi mynnin namar kiba la shah beh ïing ruh ki don. Bad ki don ruh tang ban shim dawai ruh kiba haduh 6 bnai ki phah ki doktor ban dih dawai, mynta ym don pisa ban shim dawai, kita ruh ki don. Namar ngi lap mynnin ba ngi leit ai lisam khaw namar ba ki don ki riew shimet bad ki paisat ki ïarap na ka bynta ka seng. Te ngi thied khaw bad ngi lisam ïa ki bad ngi lap ïa kita ki case. Ka don ka longïing kaba la shah beh ïing, ka don ka longïing kaba ban thied ban shim dawai ïa u khun ruh ym don. Bad ki don ruh ki longïing kiba phone ïa nga bad saw sngi ba shah thngan bym don pisa ban thied khaw. Ki test nga ki ïoh positive case. Ki ïoh positive case nga sah hospital 3 sngi. Hadien jong 3 sngi nga poi sha quarantine. Nga poi sha quarantine nga dang la declare ki ba nga ngam don pisa ngam don ana. Dei na. Te shu pyllait ïa nga nangtei, pyllait ïa nga nangtei da ka jingthoh jong DC, la phone sha shnong sha i lok ïa nga ruh em. Te la thoh DC nangtei, la pyllait ïa nga, pyllait da miet. Por 7 shiteng pyllait em, ngam jaka sah sha Shillong ngam don, nga dei na Pungsla bad la khang nga don. Te da hadien mynta bad hang la ka shithi jong nga don haduh mynta nga thoh miet. U ai por ïa nga 5 sngi ba ngan siew ïa kata ka bill 2400. Mynta ka lockdown kumne ngan siew ne ngan bam ïa ngan leit trei mynta nga sah peit shane. Hangne nga sah eh te ba house hapoh homeless mynta hapoh Lawmali homeless. I lok jong nga i don khun saw ngut mynta shapoh shnong. Mynta ka kam shane ngan leit sha shnong ngam ïoh mynta. Ngan trei ngam ïoh ïa te mynta ngan leh kumno to madam batai phi ka bill mynta ngap siew 5 sngi mynta. Ïa ai por nga 5 sngi DC. Ym dei tang ïa uta uba ïap ba jynjar. Ngi ruh khamtam ngi lei kiba im namar ba ïoh lehse ngi ïap thngan. Khlem ïoh ïa uta u jingpang ngi ïap kein ka thngan. Namar ba kawei ruh shen ong noh namar ki bun kiba jynjar na pdeng ki nongdie madan ki kamai mynstep ki thied khaw da miet. Kata kawei. Nga kyrpad ïa ka sorkar kein ba kam dei kein ba kan isynei tang ïa kito kiba ïap hooid. Balei ngim sngewsynei ngi, ngi duh, ngi ruh ngi sngewsynei bha ïa ki. Ba ki duh noh ïa ka jing ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Tang ba pyrkhat lem kein ïa ngi. Ai lad kein ïa ngi ruh khyndiat tang itai 5000 ha ka shi ïing kein ba ïarap ïa ngi namar naduh 2020 ngim ym ïoh ei ei. Haduh poi kat haduh kat mynta 2021 ngim ym ïoh ei ei ruh em. Kren lang kein ïa sorkar. Nai phah pan bai light, nai phah pan tu ki lun kali. Namar balei mynta ka poi bill light ong lada mynsiem ban ot noh. Te ka don ka bill light ne pla la buh tarik 14 tarik. Ïa jingbylla la khang. Wat tang mynbam ruh ym ïoh re. Te leh siew da ei ka bill light ong ot noh. Te da ot ym ïoh nano te bai mombati. Da don ka light dang ïoh shet sha ong da kutli light. Da ïoh shet sha ong da rice cooker. Ot sa ka light. Ki lun ruh tu ba ai mynta kane ba ai sorkar. Ïa ka tu ruh phah pan. Kompani phone beit la long ba pynim tang ïa ki riewspah. Ki kompani ba heh ba heh. Te kum katei ka ïew die lang ong ïa die shatai. Te ngin ong die kutia te ym lah re ban leit die wholesale, katu dei tang ïa ki mahajon ba heh ba heh ba lah ban thied shi kali shi kali. Ngin ong die kutia te donkam beit hangne mat pran ban die kyndoi beit. Ïoh ngi ki khun ba ngi duk sa hi ngin ïoh khaw na ei ba ngin thied bad ngin siew da ei ka bai kali bad ngin siew da ei ka bai light ka bai skur. Tang pisa ka bai skur ruh long wan ai ka bai skur. Na ei ka ngin ïoh ka pisa ban siew ka bai skur. Na ei ka ngin ïoh ai kata ka bai skur ka bai bill light ka bai ei khlem ka don ka jingmih. Ngi ïa nga nga dei ka nongrah sha lada kim don ki nongdie madan te shaei ngi leit die ta ka sha dam don ki nongdie ju ei. Dam don ki nongshong ïew te ngi la ïap ngi. Te na da kumne da phi utu ba shait ruh la ïap te. Tang ba ïap ngan. Ïa cha na na. Ïa phah li thied tang phah u sur ïa ïap pisa na na. Haba kum ki nongdie shong madan kiba byllai ba sngi lei kiba ki tre mynta ki thied da miet. Ndir bang ba ïa pynlang bhek bhek kata ka pisa ba ïoh pynlang ba ïoh ne. Ne kaba don kata ka jingong ba, oh, lada ngim shong madan ka pisa ngi la ïoh beit. La long noh kum kiba treikam sorkar ki lada ngi trei ngi trei la ngi shim shuti ka pisa ka poi beit. Ne hap la kut bnai la ïoh beit. Jong ngi te kam long kumta. Jong ngi te ha ngi da ngi trei ngi ïoh da ngim trei ngim ïoh re.